Khublei ïa phi baroh. Sa shisien nga wan hangne ba ngan ïathuh ïa phi ba ïa kane ka film Haban Tony ngi mut release biang mynta une u bnai August. Te nga ngeit skhem ba ma phi sha kumba phi thrang ban peit ïa kane ka film da kaba phi thoh ha ki social media ba ngi kwah ban peit biang ïa kane ka film lane ngi kwah, ngi thrang shisha ban peit ïa kane ka film ba ngi pat ju ïohi. Te na kata ka daw nga kwah ba ngan release biang ïa kane ka film sa shisien. Ïa ka jingthrang ka jong phi ngam kwah ban pynsop ei. Damn! Kata ka dei la 5 tarik u August mynta u snem 2022, ka por kan long 11 shiteng, 2 shiteng bad 5 shiteng. Nga ngeit skhem ba phin ai jingkyrshan ha kane ka sien kaba san ba ngin pyni ïa kane ka film. Phi kein phi dei ban lehraiñ ïa ki kam la jong. Nga leh aïu me ma nga? Mynta mynta nga ïohi ba phi leh buh ïa u Nongtuh, phi ong pynban ban lehraiñ ma nga. Nga kwah ban ïathuh ïa phi ba kane ka film kan dei ka sien kaba khadduh ba ngin pyni ïa phi. Namar ba ha Bijou hi mynta kin wanrah da ka 2K 4K. Kata ka mut direct da satellite. Ngim nym lah shuh ban pyni ïa kine ki film ba ngi ju pyni man ka por da ki projector. Namar ïa kane ka film Haban Tony ka la lei ka film kaba rim mynta la 5 snem. Te ngim nym lah shuh ban pyni ha Bijou Cinema. Namar ma ki ki la wanrah da ka 2K 4K. Kata ka mut ki sound system ruh ki la pher, da projector ngim lah shuh ban pyni. Ngam ju i me men leh kumne man ka por. Balei lei? Naduh ba dang rit haduh mynta, markhmat nga ïohi katno ka mynsiem jong nga ka ing, katno ka dohnud jong nga ka pait. Me men tip ïa u shipang kata. Balei dei me pang ka mynsiem jong me, me ing ka dohnud jong me, men dih da kane ka kiad, me pyrkhat ba kane kan ai jingsuk jingtngen ïa ka mynsiem jong me. Kito ki bym pat ïohi sngewbha ban wan khnang khnang ban peit ïa kane ka film. Namar ka dei ka sien shisha kaba khadduh ba ngin ïohi ba ngin ïoh pyni ïa phi sha ki paidbah. Bad ma ngi ruh lada ngi kwah ba ngin release biang ruh ngin ym lah shuh. Ko ba ïeit, ba ïeit jong nga, nga da thrang ban long jong phi. Bijou mynta ka la wan ka 2K 4K, kata ka mut da UFO, direct na satellite ta ka daw. Te ngim lah shuh ban pyni da u projector kein kumba ngi ju pyni man ki film lane ha man ka por ba ngi pyni ïa kane ka film. Te ta ka daw kane ka dei ka sien kaba khadduh ba ngin pyni ha Bijou Cinema. Nga ngeit skhem ba ma phi sha baroh ki paidbah phin wan ai jingkyrshan ïa kane ka film. Namar ka jingthrang jong phi ngi ruh ngi kwah ban pyni. Te ta ka daw ïa ka jingthrang jong phi ngim kwah ban pynsop ei. Na ka daw ngi pyni biang ïa kane ka film. Kata ka mut phin sa shu tuh beit baroh shi.